Mei. Nga poi shane kumne. Oh, ban wan tymmen shane tylli. Good morning. Kane ka dei ka sngi kaba ar jong kane ka jingwan ka jong ngi. Kham eh khyndiat ka madan na ka daw kham pang met khyndiat thiah. Good morning. Smat la dep tip sha. Kane hangne ka dei ka jaka ba ngi sei ki tiar ki tar na bynta ki jingleit ki jong ngi. Don ar tylli ki jaka ba ngin leit, kawei ka dei shapoh Walang, kawei ka dei shapoh, shaei ba tu ki? Ri Blai. Te ar tylli kine kiba mynta sngi ba ngin leit ban peit ban explore. Te bad ki tum ki tam baroh khoit ki don hangne. Ba kine ba hap pyndonkam na bynta ki jingrung. Ki don kiwei kiwei ruh ki jingdonkam, hynrei kine ki dei kiba kham khmat eh. Ba ni i Bah Trevor hangne, la katno snem phi la rung, Bah Trevor? 95, 96 kumta ngan kynmaw ba. Kumno phi la khynnah? Ha? La khynnah. Oh, ya, class 11, 12. Don shipor pat nga don shabar. Nga wan pat da ïoh lad, ai leit. Mynta shu bad ka kam ka jam. Mynta shi phi ne shano, Ri Blai ne sha Walang? Pat ni side ni lagi. Te man la kawei ba ka expedition phi wan katno tylli ki krem phi ju rung? Ka shong mo ki don ba ngi leit da ki ruh. Teng teng phi lap ki krem, teng teng phim lap. Mynta ba dei ngi leit sha Walang, Walang pat ju poi. Walang pat dei be good formations. Kata ba ki ong ki briew. Tiar. Phi la ïoh phi? Cha. Kawei na ki krem kiba ngi ngin leit. Ma ba saw hangne kiba ngi ngin leit shoot kane ka krem Walang. Don kawei ka team kaba leit shapoh Ri Blai, bad kane ka team jong ngi ba leit shapoh Walang. Haban phi la ju poi ne em ka krem Walang? Em. Kumno kumta phi la dei poi ba phi kan? First time. Tap kine dei ki player Mawmluh. Ki tum ki tam, ki tiar ki tar baroh khoit hap ban buh noh hangne. Bad nangne ngin ïaid kumba shiteng kynta ban poi sha katei ka jaka. Kane, pung sut noh. Oh, tip top. To la ready lut, ki ba sang te. Ma nga hangne bad ki Mawmluh hangne. Kane ka dei ka jingkhreh na bynta ka jingleit ïathoh, ki sut kiba thaba rong itynnad. Introduce i Bah Ferdinand. Oi. Ka kyrteng ba kum ka jong nga hi. La katno tylli ki krem phi la rung Bah Ferdi? Katno la don, saw tylli ai hi. Kwah ban rung krem kiba kham thias kham thias. Ne du dus. Kynmaw ba kyrteng jong nga, phi la kynmaw lang kyrteng jong nga ruh. Ferdinand. Mo phi sah ha Mawmluh, em? Mawmluh. Contact bad ine ha Mawmluh, phi la ïoh phong kumne. Khliak. Don ne em ki sut kiba me lait? Ym don, ah. Baroh khoit la ready lut bad mynta kumne hi ngin mih noh. Kat nang kat la kat ïai hap pynduna ka kit. Namar ba ban khia than ym long. Namar ba ki lynti ym pat thikna ka long kumno phi. Kane hangne baroh khoit kane dei ka jaka shna tent. Kane dei ka shnong Bairong jong ka Wahlong Sirdarship. Kong Shirley, naduh katno snem phi la rung krem? First time rung krem te way back in 1997. Phi dang katno snem to ka por? 16. Kong ki duna pa ne ki kynthei nangne ki ban? Ki la sdang don hi, ar ngut lai ngut. Te shabar phi la ju leit teng ne, tang hangne ne? Nga leit shapoh Scotland, nga leit caving sha Scotland ruh. Ki long kumno ki krem sha shane? Ki long kumjuh hi, more or less the same, tang ma ki khriat bha. Te ki jong ki krem kan ki don kiba hap hiar tyllai. Ki use lagi SRP. Ki don kiba hap jngi. Shane ki sa. Phi la pro bha. Phi la dei international caver. Yeah. Hadien katno 15 minit ba ngi ïaid lynti napoh camp, ba ngi mih na camp ngi poi na ka jaka ne ka krem Walang. Ki lynti ban rung i barit bha hangtei. Kine sa first time ki hap ban bud ïa nga. Te kine baroh khoit ki dei ki tour guide napoh Mawmluh kiban ïalam ïa phi sha ki krem itynnad itynnad na ka jaka ne ka ri Khasi baroh kawei. Kane ka dei ka entrance te. Yes. Kane ka kjat clutch, kane clutch, kane. To. To. Wan kane. To hai. Wan, wan kane. Kadang ni ada. Wan. Ambil ko shliak, yar, yar, yar. Alo. Ba phin ne. Ta hiar sani sa side ma. Sa side ma. Ïalam lur sa lur deh. Oh, hell, sini deh. Mo kane ka rukom long kumne, mo ka wan hiar ka um ka hiar beit dusti shapoh. Ka ja. Phi ka gradient jong kane. Katto ngi ïa, ngi kham ïa jngai. Hynrei ka jinghiar pat la hiar. To hadien kumba 45 minit ïa ngin la rung shane shapoh jong kane ka krem. Ngi kynduh ïa kawei ka thliew kaba, ka thliew pynïeng. Ka dang dei ki sien nyngkong kiba bun ki da na pdeng jong ngi ba wan hangne. Ba ka jingjrong la kumno kumno ka la pynpoi sha ka 40 50 meter ruh. Lehse kumne ne ba ïa kren ba Brian ka long ba kum kine ki jait jaka ki long open ïa baroh khoit. Hynrei ki don jait jait pat kiba kwah ban kham long adventurous lah ban ïalam kum kine. Te hynrei ïa kaba shu wan rung, kaba wan rung picnic te kam da long. Bad ka sir bha ka jaka namar la dei ba jia lei ki por slap por heh um kane ka kham ngiah bha bym don jaka shu shu pynphet la dei ba ka jam kata. Te mynta ym don jaka shuh. Hap leit phai noh. Te mynta ngin leit peit pat sa kawei pat ka passage. All of them would have started forming. It's not like one has reached out to the others. Seems like, look at this, how delicate. You know, like I can almost count, there are like five, six layers. Ïa u dang battery, da hap bujli na duwai. Tu thir bari battery batat na balei na? Ïa, nga thir Duracell. To, ngi sa kynduh pat son kai biang mo. Oh. Dang pha dih sha pyntreh te. Ade dih sha bym ja sha te wan ding teng. Ni la kut ni. Stay ka dang ïa. I think this huge. Ka dei tylli sub passages i. Roughly, pyn ïoh document. 45 tylli ba. 45 tylli. Milton tu balik ni ka la kut nang tu ïam. To. Collapse, no? To la kut nangne sa katno meter ïa trai, trai spot. Ki ong ki da sa kumba 45 tylli chamber nangne shapoh, lei phi wan. Ba ji wan hi, ba jang ti. Nga ruh la long trai ban long tour guide, namno na dus. Mynta. Ai, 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 ai. Suk. Woo. Ine ruh hi. Dus khabrep ruh la. Okay, sa kut sha tylli la kut. Wan. Mei. Nga poi shano kumne. Mei. Shei nga poi kumne. Ai, ai, ai. Oh, la lait. Oh, li na. Ban da peit ïa kane ka rukom long ka entrance mi kop don krem kaba heh kane shapoh ma. Dei kham sngai khyndiat te la jynjar. Ta ka daw ban shane dei ban rai khoh kumba nga. Nang bam pi han, bam kat ban biang. Bam kat ban biang, ban ïoh rung ha krem Wahlang. Hap shu skill noh ta ka rukom. Kiew. Sak. Teniu, teniu. Hap pat background music leh khyndiat. Kano kano ruh, ka phi kynmaw khlieh. Oh, ban wan tymmen shane tylli. Oi, ti ïa dian bat ni. Hano? Sen ti ka ma. Oh, ni. Ap ta. Ap. Ni sa khlieh ni. Phin ïoh bat ni mar ni. Hello, dam ru shu. Shu pyrta shisien ïoh. Dang don mano re mano ba dang im. Mynta 2 shiteng. Nga 1 shiteng, haduh 2 shiteng kano kul kynta la. Long. Wei khan 2 shi baje, 2 baje. 3 kynta. 3 kynta. Oh, ka bas na krem. Mas ndong i. Sem jing eh, niat. Ha. Thliew me. Ma ka bas ta. Spok ka heh, lap ïa ki hap bawa mo. Ha. Spider. Ïa ki brick chamber. Kren ko ka kane krem tu krem ka long. Ka heh te ka entrance, oh, ka heh ka passage te. Mam lut jing te kham ret biak. Ba ka kna. 2 kynta ngi jah, kine katu dang dei ka krem ka barit ba. Ki nang bun ma kiwei kiwei ngin nang rung shuh shuh. Te, ïa mynta sha ngi mas sha. Nang tang shi pei ba kiwei kiwei ki ma nang wan mo. Oi. Oh, kine ki dus. Oi, ki actor. Oi.